blai pi baro breng sumbai pi sasin pat sha kani ga jing shakri ga jong yu blai kani ga step ya kabangi nyo ban shipang por ni puson man snap an shashkor ya ka ktien ga jong blai pat ka benta na ktien ga jong blai mga kwa man walam jingmon hapreng jongi kani ga por ga long naka shiti ka jong apostol Paul shaki Philippi kalong ka basaw ka dekhot naka ba phra tin jong blai ka ongune aka bawai no ku pra banget ki ki bashisha ki ba don burom ki ba hok ki ba khut ki ba itnat ki ba dayaro la don kanu ka jingha la don kanu ka jingyaro tu pin perkhat ya kata upol utho ya kani ka shiti ka jong u ha ka por ba kasni ka shnong Philippi kita shibun kinong song shnong ki bedai kita ki sipai ki bala song that te kita ka shnong hi baro hawai ka don ni ka mensiem jong ka jing it ri ani kata ka patriotism ka banyong da ka tien pharang but hakabakum kata kaporu kini kinong Philippi ki babon na ki kide kinong shankshnong ani kita ki citizen jong ka himarom aban long citizen kade ka way na ki bakra ba ka to por mar ambaro ki la banyo long ya kani ka citizenship ani ka jing shankshnong long price nong aka himarom te kabamon kini kinong Philippi ki dam ni kani ka jinsung sarong ka jongki ani kata pride kum kita ki nong shok shnong jongki marong te hakabakum kata ka por upol utho ya kani ka shiti ladang ipet bha ka te ka jing tho ka jong pol sikinong Philippi ka jing kan tu ka jong u pen i kini kata kalong ki ba don burom ki ba hok ki ba khut ki ba itnat ki ba dayaro but nalor kani u ai sakaway pat ba kata kalong ki ba don haka ya ka jingha kabo mo nalor ki te ki ba ni la yo i hente haneng ki don ru sakiway pat ki quality ni la banong ba haba ki don haki ya ka jingha ni la ya kaban perkhat ani puson yaki bakum kita tiga jingkili kami minta balai upol udah hikai yaki ban perkhat balai bahap man perkhat pi kalong gumni ka jingmut jing perkhat ka jongi kalong kum ka khper ka basai so long kum ka khandeu ka basai so tike ka bangi ni yo snow ke ka bangi pule ke bangi ni yo ke bangi snap lingba ki jingrai lingba ki YouTube kita baro kilong ko ki sembai ki ba kin hab ha ki jingmon jing berkhat jongi te ki sembai aba ki hab ha ka khendau aba ki hab ha ka kpet ki so roi ki thiet te anda ki las dang man so thiet kita ki jingmon jing berkhat kisdang pat ban wanra hangi ka jing sngau emotion kalet pat sa shake emotion ka jongi isdang ban sngau ike bangi la pakhat isdang ban kwa eki pat anda haba kala jor bha ka jing kwa habala jor bha ka jing sngau ka sapalongi ban le ka action te ka action ka jongi lani kata ka ike bangi ni le kata kadai uso uban pau shabar ba mi lingba kini kisabay te mantang isung thu bakano kano kabangi ni sha banro ha kajuma je perkhat jumi kilongkum kisambay barhadien kin sami kiso ki pau shabar te ngide ban sung thu manta bakum kinu kisambay ni sha banro jumbo je berkhat jongi bat ku bakum kinu ki soru kin sa pen mi shaba
Phi Jesus gospel ka jong Matthews ka nong banyo ka dekhot ka bakhatsan ka ong bada ki so jong ki phin se ithu yeki da ki so jong ki phin se ithu yeki timenta ka jingli ka bah khmat na ka benta jungi ka long ki bakum kinu ki so ngi pen pau shabat ku bakum kinu ki so ki breu kinu ieng today na kini ka daw ka long don kam hadu kata na ka benta jungi bangin long ki ba adakar mingin tip ki bakum kinu ki bangi ide ban bo ha ka jumut perkhat today na kini ka daw ro bo pol uong yaki ki bakhuit ki ba tanap ki ba dayaro ki ba don ya ka jing bha ya kata ide ban bo la ka jong ki jimut berkhat namar ba anda ha ba sayu so in sayu yo so ba bha obangi sham ha ka shiti ka jong pol ki galatia no basan ka ba hikayengi yo so jong umen sim bangin say ya kita ki kandaitli ki benta jong uwei uso jong umensim ban ya kini ki breu kinyui bat kan long ka ba sakhi ya ki wei pat ha ka jing em ka jongi kita ki ba pet ki ba khmen la ki long ki ba nget yu Chris ki bom pat nget yu Chris kim yu I ka dur ka jong Chris namar bo so wing say jong ba so ba traimensi itu belai ker kui kini ka jing pusan lang ka jongi kini ka por ai ba lau mensim ujong uhi in la man bu ikisembai ki ba pha ki jing tu khat jongi itu belai ker ku nam ta burom jong amen tu ini le lang khma jong belai jing tuai kumni pat ku kan ra ba pha leo ban shas kor tien ka jong me belai ban inget scam baka ka bangi so ni ka por kalong kisembai ki ban ha pa po ka jumu perkhat jongi in bo eki la ka jong ka jumu perkhat kin atrai pekin yo ban so thiet pat ban sei ya ki so the training sim tanam darakat kupa jinya lenti ka jingi ba mala kasi me don kam ni jingi rap ka jong sim mu jong ni snow ko kan ra di ka jing khot kar pat ka jingi Demi ipan ini bara herteng kepada tam jong try nong tengin Jesus Christ. Amen.